Sesisian pat kum kajing Shakri ke Grace Worship Center ngi Ktien U Blei upla yang ngab de fi begini donlang hagini ke janmit begin yo ya gani ke por begin yo begin mani jingiaroh ke Ktien ke jong u bat begin yo sngoru ke Ktien ke jong Blei kum kajing Shakri ngi piang sobhai fi barok kat kibadan hagini ke kamera kibadan chabar kibadan chejrong kibadan hakiwe pat ki kamera ngi piang sobharu ya barok kibad join bat ngi lyngba ke online ngi priang subhai fi bat ngi ai kuplay kerpang ye fi hakani ke janmit haka kerteng ke jong u Jesus Christ u try jongi u nongpenim jongi kum ke jing Shakri ngimla lemda Ktien U Blei kum fitep baro kani ke last Sunday lani ke Sngi u try ke bakhaddo jong news nem ar hajar ar pusau satang artli ki Sngi ngin khliap no yo news nem kum ke jing Shakri ngimla lemda Ktien U Blei pelak yang i mengini don langkat ni bat ngai ku blei ru ya fi baro fi juan bat ngi ben don ringkat bat ngi ben mani lang bat ngi bat hoi ben Shakri lang bat ngi ai ku blei fi ki badan hangne ai ku blei fi ki badan haki yeng ki sem ngi ai ku blei ki viewers ki subscriber ngi ai ku blei ba fi ngap ye ki jing hikai nagadi ke channel ngi fi ya join bat ngi man kapor pis ngap iki voice message pis ngap iki kubor ke min step haka Sunday khatwe beje bat pi join ru bat ngi lyngba ke ni ka online ku blei shibon pi ai ki comments pi ai ki live chat ngi ku blei shibon satang khindiat ki sngi ngin khliap no yu news nem ai bangin penkut yu news nem daga donut ke sngongo yau blei ho ya ke jingai lenti ye kynduh shibon Kidan lagi jong ki jingiasyem ha ki jingim. Lesi ki badan hakini ke Jaka, ki badan ki yeng ki sem, pidan hangno pidan lagi jong ke jingiasyem, pidan lagi jong ke kynduh. Dan na pedeng jong fi kynduh ik jing fi yo mat ik jingkyrkhu ke kraw Ktien U Blei. Dan na pedeng jong fi pidang yat hakata ke jingim ke ba fin lesi fin yo ke breakthrough. Lani ke ba ke jingai lenti, nreiken mau lyngba kini ki snem baro. What glad ban Ktien U Blei, bo blei jungi, udei U Blei, babha. Amen? Ngin rung show ni usnem ar hajar, ar pusan da ke donut ke besngongo. Udei usnem on lei nosh ki bom jukut. Henry ken mau, habang idan ke donut ke besngongo, nginang ban Ktien U Blei, gani kalong ke bekiu soj hakmat jong U Blei. But ai gani ke janmiet, ngin la ban ai shisha ke jing Ktien ke belong kum ke jing kenya, ke besma ubi hakmat jong U Blei. Shwa bangan penkentang gani ke por, ngan pulie naga Ktien ke jong Blei. Isaiah saupo arpinyo hadu Ri-Bhoi. Balai me ong ko Jacob pat me kren ko Israel. Laburi ya kalenti jonga na utrai pat ke jing bishar jonga kalaja no na U Blei jonga. Memshim la tip memshim la yo sngo U Blei bom jukut utrai unong thau yiki bakut ke pertei sngo luwat limne juthaj dan jingyet ya ke jing shampang jong u ai ke bor haki be sngo luwat hat bat haki bom donbor u penroi ke bor wat ki samla kin sngo luwat bat kin sngo thaj bat ki rang samla kin kelon khoj henry kita ki ba up kmi u try kin pentamai bor kin hair shidrong da ki thap nyang kum ki pukni kin mare bat kin sngo thaj kin yat bat kin sngo luwat Blei jingkyrkhu ke Ktien ke bangi pulie ke por, penkentang ke jing Shakri, penkentang yala dia shimet, penkentang hakadunu ke Jaka ke bafifi don, khot ye ke jing don kat ke jong Blei, khot ye mensi makhu jong Blei. Ken mau baro ki join bat ngi lyngba ke online ke juk ke jing don kat ke jong try, ke juk ke jing penslek ke badan ke Jaka nget ba habafi dan hakadunu ke Jaka U Blei undan rengkat bat fi. Ngini IT ke jing Shakri hi bar ko wei penkentang ke Ktien ke bangi ngin yo sngo penkentang ki nang yishim Bynta, penkentang ya ke worship. Ai ke jidar kat ke jong Blei, hakani ke janmit, in yo sngo shisha hakani ke janmit. Dong ye lit lang ho Blei ke Jingduwai. Hallelujah. A Blei e jong a try. Trying you wan ban sngo ya me ko pa hakani ke janmit a Blei. You want to try a kamat jamit ke kerteng ke jong Jesus Christ ko pa. A Blei e jong a try.
Ngiwan ban sgongo ba me sha yang ko try gum ki khon ki jame ko pa be bangin da nagri ke Jaka ko try ban yaro ban pendan burami ke kerteng ke jame ban ya senglang ke kerteng ke jame ko try shisha ko try ngi long taki bril ngi dap da ke jingduna ke jing bakla ablay re try ngi aingo ba me long blay ba pha me la e ngi de ke jing e bam chukut ko pa ablay me la yap halor ke ding pna ko try me la mi pat ko pa be e try nagabentai jongi ko pa be e ablay ngasngo i ke jadar kat ke jame ko try shisha ko pa ngim byang lo try shimti ngi we pi we ko pa sa ngi de ke snam ke jame ko try shimti ngi we pi we ko try ki jing ba je prakat ki jingi ke donot ke jingi ko try ngapen kentai ke de ke jing shakri ngapen kentai ko try ye we pi we ko try ki mira ne ke Jaka ko pa be e ablay jonga try shimti ko worship shimti ngi lang baro ko try shimti ke Ktien ke jame ke bangin yo sngo ke ke janmit ablay try ngi de pen kentai ngi la di ko try hallelujah try tap ino yang ini ke snam ke jame ko try ablay ngi khot ye ke jadar kat ke jame ga khot ye me ko men se ma khoj we welcome your Holy Spirit in our midst oh Lord ablay be he jonga I get go ye ke jadar kat ke jame I get go ko pa ke jipen snack ke baklan ye ke jame try ben kentang you shakri jame ko try when sam ye Ktien ke jame ablay jonga try ke jame ko pa I ke jingmane ke jingiaroh ke shisha ko try na du ke donot ke jongi ko pa kan long ke kiu saya kmat ke kat ke jingi Sngi ke jame ko try kan long ke shem sko ba kmat jame ablay hallelujah Lord hallelujah Lord hallelujah Lord ba me min yo ko buram ko try de ke jame ko pa kan mau ke bi join ban gi lima ka online ablay try akan do ke Jaka ba me da ki dan ko pa plastic min ta ye ki ko pa ablay changa hallelujah try I should make a buram try. Shimdi gini ko por hibar ko try. I can take cheese Jingiduwai. Amen. Amen. Now I take a worship team. Hallelujah. If you don't share it out, no go sngo you try to get pertanyaan. Hallelujah. Hallelujah. Tinggal lang nagadot no go sngo. You try to get like in pen crowd and you try to get Jeremy in one and get you deserve the glory, all the honor, as we lift our hands in worship, praise your holy name. You deserve the glory, all the honor, as we lift our hands in worship to praise your holy name. You are great, you do miracles so great, there is no one else. There is no one else like you. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You deserve the glory. You deserve the glory, all the honor, as we lift our hands in worship to praise your holy name. You deserve the glory, all the honor, all the honor.
there is no one else like you. You know, I've been listening. You deserve the glory. You deserve the glory. All the honor. Keburang minai lu cedrai ni Zenith. Ada doa doa bersngomo inwan ni jingiaroh. Oh, you deserve the glory. Oh, the honor. And as we lift our hands in worship to praise your holy name, for you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Menyolot keburang, menyolot keburang, tak jingkyrkhu, lagi tinggi rashme, lagi tinggi rashme. Jingiaroh Ktien U Blei, menyolot keburang. Oh,
Jowai ki jingiaroh doyan siapa kita pernah syonu lyngba trouble Shillong berkelang lyngba Jowai ki jingiaroh doyan siapa kita syonu lyngba trouble lyngba trouble Jowai ho Jowai Jowai ki jingiaroh doyan siapa kita pernah syonu lyngba trouble doyan siapa kita pernah syonu lyngba trouble hilangin yang lang di gepo oh angin yang ringkat kedono kebesngo lutra oh tuangi waman penan berong ini utran oh di kedono kebesngo lutra you waman rai shimi oh you waman rai ini jingiaroh tang shimi utran for you trying to jump oh you blame for the heart oh the long blame from oh no you Jesus oh yeah you trying to jump and the crowd and the rock of the conviction Jingiaroh oh baku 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 Dongmuloom angin walang baku baku oh baku Jowai ki jingiaroh doyan siapa kita pernah syonu lyngba trouble Jowai oh Jowai ki jingiaroh
Trawon tuyukren goyahnen Siapang kika berlayar Lyngba trawon Yang angin jingkap tiga berjam Sohthri. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tingin niya roh lang yung twa ni jingmane ni jingmane. Tingin wala ni jingduwai. It is good to live the name of the Lord our God. It is right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love. For His mercy we can never. It is good. It is good to live the name of. Tingin wala ni gusto ko ba siya? His heart is overflowing with love for His mercy. It is good. It is good to live the name of the Lord our God. It is right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for His mercy we can never. Tingin top na yung singing. Ginwala. We are here together to lift our hearts as one in the Father's presence. The Spirit is. We are here together. We are here together to live our hearts as one in the Father's presence. Spirit is. It is good. It is good to live the name of the Lord our God. It is right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for His mercy we can never contain. Tingin wala each and every morning. Each and every morning. Tell of His great love. For His faithful mercy. All that He has done. Who can match His kindness? Who can match His kindness? Who can count His love? Let our praise continue. He becomes it. It is good. It is good to live the name. You can continue to so be jinging. Jingiaroh lang yung drop. So flowing in love for. It is good. It is good to live the name of the Lord our God. It is right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for His mercy. We are here together. We are here together. With our hearts as one. Father's presence, Spirit is here. We are here. We are here together to live our hearts as one in our Father's presence. Spirit is here. It is good. It is good to live the name of the Lord our God. His heart is so flowing with love for His mercy. Oh, it is good. It is good to live the name of the Lord our God. It is right to give Him thanks and praise. For His heart is so flowing with love for His mercy we can never contain. Each and every morning. Each and every morning. Tell of His great love. For His faithful mercy.
can match His kindness? Who can match His kindness? Who can count His word? Let us pray. Tingin wala. It is good to live the name of the Lord. It is right to live in prayer. For His heart is overflowing with love for. It is good. It is good to live the name of the Lord. It is right to live in prayer. For His heart is overflowing with love for. Tingin wala. Glory, glory, honor, wisdom, power, and strength to the Savior, Jesus, worthy of glory, glory, honor, wisdom, power, and strength to the Savior, Jesus, worthy of all praise. It is good to live the name of the Lord. Tingin wala na gawin ka sir. Tingin wala. You've been crying, you cry. Tingin wala. Kalong ka Paham. Kalong ka Paham and kynduh Ktien U Blei. Kaba degang Donbor sing it wide, Khonglah Paham, kaba and kynduh, kaba degang Donbor It is good to live the name of the Lord. Good to live the name of the Lord. It's right to live in prayer. For His heart so flowing with love for His mercy and His mercy we can never take. His mercy we can never take. Tingin alam na Jingiasyllok Sohthri. Oh, Kalong ka Paham. Jingiaroh. Oh, tingin beteng menyerok you try ni Jimmy. Tingin aluk Sohthri ingin wana ni Jingiaroh. Oh, here I am. I've come to find you. Here I am. See your grace. Ingin wala. Here I am. Here I am. Find you. Here I am, to see your grace, to bring to you an offering, to bring to you an offering. I have to ask myself one thing: how can I do anything but praise? I praise you, you are God. Baby
it all up. Here I am, here I am. The life you change, life you change. Here I am, say, here I am, here I am. I've come to thank you. Oh, here I am. The life you change. Because you gave your life for me. Because you gave your life for me. You crucified the Son for me. How can I do anything but praise? I praise. You are God. Oh, you are God. You are Lord. You are all I'm living for. You are King of everything. I want my life to praise you. Want my life to praise you. I want my life to praise you. Again, why do this love? Again, why do you kasih ni kepo? Nah hangne, ngawat tangyami, wat tangyami. Again, why lang nah hangne. So you singing what? Hangne, no what hangne. Oh, hangne, look me yame. Jingai ngo shiminga, jingai ngo shaminga. Ngayai kuli kawe atra, kaingan le nama jome. Sisi, hangne, wan banano, hangne, Bynta, marjong jingimia, marjong jingimia, yula uko mi kendinga, kengan le na marjong. Jingiaroh, oh, trying you are my pen crawl you me. Oh, you are my eye go turning me a cry. The good things should be a cry. Oh, Jesus, you are my pen
try Jesus ke jingle jome oh try ne go dono go bekemene try go dono go besngogo yo man royero de kerting jome dan try Jesus dan badai hak try Jesus let ne go kerting jome Rangi yang ini kejen me papen kra dan berami me tu. Rangi sngogo atrai jisu binguan mat jame de jingiaroh. Sngogo ke jingmane jame tu. Rangi aisha me beram atrai jisu. Tinggal ni ngapongin surat ni tigi jingiasyllok. Tinggal langin manilang yo try ko bensi mo ko bashisha. Shimmy, I shine. You are Alpha, you are.
Jingduwai bien. Oh, yeah, shine kubura.
praise to Him alone, to Him alone. All the glory and honor forever. All the glory, all the glory and honor forever. All the praise to Him. Tingin man nilang utray ni ito. Oh, worship you, Lord. Oh, Jesus. Oh, di ka umiutray. Di hanggang kuburan. Oh, may wish on the Lord. Oh, madam kuburan. Oh, yeah, Jesus. Oh, we worship you. Langit manilang yudra. Oh, praise. Oh, for your worthy word. Oh, Alpha and Omega. Oh, nanatry wala pa yun Diyos. Oh, Jesus, magdating siya in the crowd. Oh, nanatry, magdating. Nanatry bang manidem. Uy balaban yang akmat keburum Sim kisim utrai kitrai Utelit unpla kok siang kena benani Dan balaban yang Hukmat kakek Angin wabiang uwe balaban yang Uwe balaban yang Akmat kebujong Muslim kisem utrai kitrai Bermani Telit untla Utelit untla Konsil kena Bermani Dan balaban yang Undan balaban yang Undan balaban yang Ukma kaketeng Kerteng jome Oh kerteng jome Kaba kraka Kerteng jome Donbor Balang Ktien Jome Ktien Bakra Jesus Christ Kisima Jingsensha Kisima Jingsensha Baro Khynnah Mandengkro Ojat bin real baro Ojat bin real baro Kini abu jombe Oh telit pla Kotse kene
donbor ta donbor ta Ktien jome Ktien jome Data puro Ktien bakwa Jesus Christ Kan wabe Om dan malaban ye Om dan malaban ye Maka Ktien Om dan malaban ye Ktien jome Ktien jome kaba krata Ktien jome badan kota Ktien jome dada puro Ktien bakwa Jesus Ktien jome kaba krata Ktien jome badan kota Ktien jome dada puro Ktien bakwa Jesus Tingin alam yung jingtap tiga bejam Ktien jome tra Tragisch ben vrouw in beeld waar Sngongo driving you up and you ben vrouw Thank you jome beeld waar Jesus ni bejem Ingat you try me yo sngongi Ingat you try me jingmane jingiaroh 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 Jesus ka kiyo siya kakhet jome Trying is sngongo bagi sngoboram trying is jinani ka jome sim jome peneng jingi Yo man alot siya me gobro Thank you Jesus Amen jingkyrkhu fini par pilapan siya Tungin ai kajing tap ketika berjam kita praise and worship hallelujah ku praise you bon praise and worship ke worship team hi bar ko if yalam yangi shi kajing don kat ke jong try kat nu kolong ke comment shisha habangi don ha kajing don kat ke jong try amen hakni ko por shwa bangingin poi pat chakawai kajing shakri kata ke bangingin lumi kijing aingo ngakerpat ya ikong IT raji bin sngobham pengtai kijing aingo bat kumju ru bin Jowai ya Ktien U Blei ke bangingin yok sngo Tanginya dua langan ne kapor try ngi wana kamat jong me ko try ka ban ai ngu e me ko try ka ne ka jan mien ngim la kam da sngongo ya me ko try ya e ka ba pha ka ba mala le ka jingem ka jong ko try ngi ai ngu ya me ko try namar ka jing e ka ba kraw ka jong me ya ka jingem ka jong ya ka ba ngi baro ko try ngi long kum ne ko ba ngi long ro ko try de ka jing e ka jong me ko try ngim la kam da ash me ka buram ngim la kam da kan tiu ya ka ne ka kerteng ka ba halor jong ki kerteng baro ba ki khosi kan damban mane batang ya me hi ko try ka ne ka jam ne ngi da pendan buram shisha ya me ko try Haka jingem ka jong yi ko try. Daga bangi sngongo palat ya ka egi bam la lek maladan rengkat bat ngi ko try. Haka ni ka snem baro shi snem ko pa. Ya maladan rengkat malakyrkhu mala ai hangi ka jingkai jingkia mala sumar mala ai ka ktien ka ba em ka jome ha pedeng jaga ni ka snem ko pa. Ngi sngongo ya me ko try. Naga benda ki egi ba hatam ki ba mala ai ha ka jingem ka jongi. Ya ka ba medei hok tang ma me ko try ban yolut ya ka buram. Medang ya me hi ko try. Bangin ai ngo bat bangin sngongo ko try bi jingi. Try ngam la kam da ai ngo ya me ko try kam tam kan ko po ko pa bi jingi ko try ya ga bangi ki kon ki jome ko try kan sano kan ka pla jong ka jingai ngo ko try ngi duwai ko try ai wei pu wei ko pa ki ban sano kan ka jingai ngo ko try ngi da pen kan tang ya ki ko pa da ka snam play ka jome ko try ai ko try bi jingi sano ko ba ki let ko try ka long na ka benta ban pendan borom ya ka keteng ka jome ko try nga duwai ko try ya baro ki kon ki jome ko try ki ba dan hangne ki ba dan ki yeng ki sam ko try ki ba ash ka kam ka jome men bless men kar khu ki ko try ki kam ki jam agi jing try
roi ki jing ta ki jong ki ko try haki ai baki le ken man bha ken man roi ko try ham tam ko try ya ka bangi ngin yo ngau ha ka ne ka jan mir ko try ya ka ktien ka ba em ka ba khoi ka jome na shakri jome ko try nga duai nga pen kan tang yelo jong shakri jome ko try shem yu ko try ka ne ka jan mir ko try pen khoi ma me ko try ka snam blai ka jome ka ktien ka ba em ka jome ko try ka ban mi no na lo jong shakri jome ko try ka ktien ka jome ka balong ka bor ka ktien ka jome ka long ka jing pen khia yang ya ka ne ka jaka ko try kan pen thama yang i ko try ka ne ka ktien ka jome ko try ham tam ya ka bangin sa jam no shnu snem uban sawan ko try sa tang Sngi ko try ngida ngai ka ktien ka jome ka nai bo kan pen chai bor yang i ko try bangila ban ya chak mar ko pa be try bat bangin ya ne bat me ko try ha ka ne ka snem ka ban wan ngi don blai ubangi shakri ko try u blai ba kraw bor shisha ko try ngai ti ka ne ka por baro ki ti ke ba khoi ya ki jome nga a shame ka buram baro ko try ka ne ka por ha ka teng ka batyang tam ka jong try blai nong panem jing Jesus Christ amen but amen. We place you at the highest place, for you are the great high priest. We place you high above all the rest. We come to you, worship at your feet. We place you highest place, for you are the great high priest. We place you now above all the rest. We come to you, worship at your feet. Ibu Yahweh, Jaka Badra, Manino, Lyngba Baka, Ibu Yahweh, Jaka Badra, So she seen ngai ku blai ka worship team, baro ka worship team, pi shakri yangi ha pi yalam yangi shakajing down dekat ka jong try, man ka jeseng ka bangi don ha ka jaka ha ka ni ka jaka, blai kynduh yafi, kynduh kerpang yafi, pi yok ka met ka bakoi ka bakhia, blai nang penslet mai yafi ha bangi ngin jam pat shaw ni usnem ubtmai. So buram kata-kata ni ka por ngidon ye pastor Zenith Khonglah iban ai ka ktien ka jong blai. Kat bidang wan shakani ka Jaka tung in ai ka buram show trying in tapti. Hallelujah. Kita like Jaka ni khmat sekandian.
hadin jung mi shom ngin tay don sa south lik shuki dang lai la don apa jung fi ba kriat plat jabar pila banwan rung si sipo en up if fin rung sipo ban shong pandap ini ki Jaka shong ni khaman ti shom ngin yo song ti jung try ni ka po ni ka miet ni ka jan miet ki don lightly ni prayer request but ngan puli sisin puli ni prayer request be hadin ka tang ngin le lang ngin duai lang ni ka jan miet kani ka wei ka wan namanta I traceful cousin tio idon ka jing pang khaman kani ka wei de namanta I Francis Nongbet idon ka jing stom cancer ki thok ne last stage bakani ka wei ngin duai ru namanta I Dana Japang don ka jingile I bori ma ka jingdum ka jim jingi ba I pet na yeng ngin duai ba try un kuta I but in lei pai biang sila ka jong ka yeng ka sem to ngin duai lang nam ta ki ni ki laingon ki breu ki badon kam ki Jingduwai ki jingasai jingashan jonga ma jong fi trying you wan khmat jome ko pa ni ko por ka ni ka janmien ablai ka try karnat ko pa ngi wan ra try ki ni ki breu try khmat jome try karnat ko pa man ngi tep ablai ka try bang wan ra khmat jome try majan ka bor ka try ban le ablai ka try aga lord ka jingem ka jongki ko pa try karnat kum ki khon ki jome try ki bale safe spot ka snam ka bakador ka jome try bada ka teng jung khon jome Jesus nasret ngi duai ka try karnat ko pa ya ka jing pan khia kan long ka try karnat ko pa I Francis Nongbet ka try bakan ka cancer try ka ni last stage cancer bakan late no try karnat man ka cancer try ka na hap no na ka met ka jung I try karnat man ngi ngai ka try dan ka bamla bat me barok long ka bala sudah ko pa ngi duai ru kum ju try de meta I traceful cousin tiu ka try ka ni ka jing pang khmat barok try kan let no try in kot in khia no ko pa hani ka por ani ka jamit ablay benyu I bha try karnat ko pa ngi duai ru kum ju try de meta I dana japang ka try karnat ko pa ni ka bor ka jindong ka bele ha ka jim jing I try karnat ka ba pen klumar ko pa try ka jim jabkhat barok try pelong I ban pet na la yeng ka try karnat hani ka janbet ngi duai ko pa try banono Jaka bi dan ka try man kran man kta I sen ablay ko pa try karnat ba in lei pai bang shla yeng ablay ka try kam ka jingsuk kan yo man sin shari ka long yong sem go pa try karnat go pa swangi bek ngi hukum no ki bori ma ki jingdom barok ba ken kan ria try na ka jim ka jonki ka try karnat go pa hak tang Jesus nasar ngadawai ru shikin ten try karnat am ta ki wei ba pang ki ba shitam ka try karnat go pa le se ki dan yeng hospital go pa man kta iki kum jo man pan khia iki kum jo ablai ka try hagni ka janmet ko pa marum dan ka bam la bat me ko pa trying one me se sen khmat jome try pengatangi se sen ablai ka snam ka ba kor ka jome try pengatangi ngar kum jo try karnat bangan krani ka ting jome ko pa ai gani ka Ktien ka ban krani ka jame pa ka long do long snam go pa try ngi wei ko pa ngaduai try ka Jingdoh ka jame kan jer kan khlanya plain jingi ni ka janmet ko pa ngaduai yumun sima ko jame nyarap lang yang wei ka try kal bangan krang ka ting ka jame ai yumun sima ko jame try nang pan pau shu try ki khon ki jame try nang play ka jingkhang try ka jingso thu ka jingshem phang ka Ktien ka jame try ni ka janmet ablai ko try karnat ko pa try nga alut ko bram shame ka try karnat ko pa man nga shanya try ha ka jingai ka jame try ha ka janmet ko pa ha ka teng Jesus Nazareth amen but amen hallelujah ai ngo you bless he said mengila baju dorang katlah ni ka janmet ko malayalam dai German duduk mana bagai ka Sunday mo ka sublay ka bakaddo jong kani ka senam arja arbusau ban gidon stang arli ki Sngi kebangin mo ki bangin dang habyai ba adin katangin rung syaka senam ka batmai kata kalong mo arjar arpusan haga jingem jonga mo hapon nang rit mensyangam jupoi perkhat bangin I ta 2025 mo hapon nang Khynnah ban perkhat tang 2000 ru ngaso la jingai baklabak so ko mpoi syo lanol nur mpoi syo kanu tip bandang im na kata kalau ngaci perkhat Khynnah jungi mensyua dan rai mentangi angu you blei pada boro mangamu pi bedon ni ke jaga bat pi ru ba pe ni yang bangin dang la ban poi mo ha kani ka hadu kani ka clip mat bat mentangi don ha kata ga jingkhang le sing ala monong ka threshold ni ka jingkhang ha ka ba ngin rong setang ars ngi ngin rong sya kani ka snam ka bathmai hallelujah
te ka khobor ka bangakwa ban kran ngani ka sngi nganget kan ai man siam yang ilang baro khan ifi ba pek nya yeng yang au bakran ru kum jo hi ka di ka khobor kan dai yang ru kum jo yang ilang baro khan but ka khobor ka bon kan kran kan ai man siam kan hikai yang ngani ka janmen kan ai bor ngi nyalam ngi kumnu mangin la ban rung abangin rung syakani kasnam ka batamai klem kanu ka jing syap tiang amen. Let's say dan na pleng jong fi mo pi syong ari ka Jaka fi pe nya yeng fi perkhat kani kasnam ka batamai ka banwan kan long kasnam ka bokumno don ki bri ke bam nang ban thia ban dam sho don ki bri ke bam nang ban lai e ki superkhat ki lyngba ki pisa ki sosi ki diao mo ki perkhat kani kasnam ka batamai kan long kumno roi ha kani ge janmiet ngakwa banong ifi ngap igadi kting jong blai pale jingmon ai Jaka kting jong trai ai gado not ka jong fi ka long ka kynduh ka baha ha ka ba usumbai ka kting jong blai un ha bat ba un sai so lai po un riu po bat chi spa sha ha kani ge janmiet amen. Kenang ba finamik ini ke Jaka finlai pai siang pimnum atatien pimnum syap tiang hari finong ki brio ki bachelor mo ki bachelor bat ki banot banlai ai naga Bynta kakam ka jong blai kendiat nginya pej kum ka jinglam prang nginya pej nginya pai di nginya review kendiat akwa fin pej fin pai di la ka jong ka jingem je fi kendiat mre man ong pai din man hap no andre akwa ba fin pej kendian ya ka jingem jong fi na do bas dang kani ka senam araja arbusau pat pej igi kiba mo ki jingja le ki igi ba ja ha ka jingem jong fi. Let's say don ke ki jingja, let's say don ke jingpan, ke jing angnot ba fi pan u blai, don ke ba fila yo, rai don ro ke ba fim pa yo. Don ro ke ba fila job ke jingile, jong ke jingem jong fi, rai dang don ro sakatu kan ni ke jingile, ke jingem jong fi, ke jingiakhun, ke ba nang sa. Let's say ke ba pim shim pim pat job ki namar ba don shibon ke daw, let's say la man don ka jing atatien let's say la man don ka jing syap tiang ka bele ha ka jing em jong fi pim shim la banya ba shakmat amen pim shim la ban job ye kita ki jingele lene ya kita kitma ha ka jing em jong fi ki mo ki balong kat kum ka ktien ka jong blai amen u blai la ai ka ktien happy la ai ka ktien hanga ngile ya sngo ya ktien ka jong utrai. Let's ngila pelik jimut ika kting jong blai ngila ai Jaka kting jong try haga jim jungi. Let's ngila yang ngila pentri kam de jingai. Let's say pila ang haga ni ka snam ma abas dang ni ka snam pinya ni ka jingai ma pinya pin job ni ka jingai bat kum ta ter henrei don ke ngoma ang ban meng sisien pim sim la ban job ka kting jong blai kam sim la ka khamla urlong haga jingem ga jong fi. Ringa kwa ban ongi fi hagani ga janmiet wat kuslai ya kata amen ai gani ga kubor ma kan penslori fi ma kan hikai fi kuma ongi fi nas dang mane kumno bangin rong syagani ga snem ka batamai amen on omeng si sen mentang yeng hata ga jingkang setang Sngi bangin shemi ga sinja ma ka ba ngin shemi ga sinja bangin rong syagani ga snem ka batamai. Ngan ban ma si sen le se don na pleng ju fi ang ngan le kumno ngin em kumno ngin ya kumno le se pi perkhan kai ge mon ja hagani ringa kwa bon ong fi ni ga po ni klemat wat num shapting shania how try let's say don ge ge ba ki conflict let's say don ge jingile ge jingkhon ke ba pim shim la ban resolve ki le ne ban pendam le ne ban yasuk. Let's say don ke jingiasyllok ke jingiadai mo bot kumta ter kini ki conflict sing ngala monong ke ba pi klemla ban pendap ban penbet ikini hakani ka senam. Di si villa mon perkhan
hato kini ki barem ki dang sa ki balong kum kapala ki balong kum ta ki baggages let's say hapila ban perkhai pila ban hato kini kin le lang bat nga mo syakani ka snam ka bathamai hato on carry forward diki nen brought forward diki nen rat hato kin le lang bat nga syakani ka snam bathamai nga kwa ban ong ifi ngan krani ga jingisya ha kitu ki ba pimshim la job menshwa kitu ki jingale tu ki challenges ki ba don ga jim jofi ki ba pimshim la job hakani ka snam arja arsa kitu kin le lang bat pi syakani ka snam ka bathamai amen kimnum shu ja no kum tu ndala poi ka life poi trek mo life poi trek jong ni ka snam ban poi ka ar baji men mit habon riu ka baji ndap ka ar baji bar khoi ki briu ki celebrate ye ka new year ngin your wish happy new year bagi ta ki baggages ing pi ki jingket ki jong pi bar khoi begini kin chu hap la ka hap ha ka du ka mit kimnum lang kum ta ragi tu kin rung lang bat pi kin rung lang bat nga syakani ka snam ka bathamai Hai tangga weng kwa bon ong ipi. Ai kini ko kubor ke mangan kran ni ko poni ke jan mi ma kanya rap yang ipda. Kumno mangin job ikitu ki bat sa agasnem arbu arja arbu sa mangin job pat iki hagani ke snem ke bat mai ke banwan haga gertang jong Jesus Christ. Amen. Bangin numra sa ikitu. Mangin num kit sa ikitu nagawi ke snem syagawi ke snem. Uplay kwa ingi bangin longom ta. U Blei kwa ingi mangin baksa, mangin kitsa igitu. Rega dega por. Kalau dega por mangin shim ya kerai. Kerai ke belong slur. Ngedi belong brave, ngedi belong bold. Ngedi manut. Banrat ya gitu gi jinge. Banrat igitu gi jingele. Naga jingem jonga ba jong fi. Dagar tang ke jong Jesus Christ. Amen. Ka kubor ka mga kwak ban kran ni ka poni ka jan mi. Ai ka tangi ka kum ni to ai hanga ya uni ulum. Give me this mountain. Kata ka dei ka kubor ka kerteng joni kubor hang ni ka jan mi. Let's sing ada ong ka kerteng give me this mountain le ai hanga to ai hanga ya uni ulum. Bon na preng jing fi. Finong alatip ngala ya sko ini ka kubor bon ki bri jom play ki bakran ni kini ya ga ju ke heading let's say ngala man ong bon ki bri ki la kran ni kini but ango you try ba u play kreduk ktien ba u play bang isyakri dong u play ba tmai man ga clip mat u dei u play u bala ban ai ke ba tmai ki bri ki jom play Langi pendema khmat jong try langi wa de khmat ge jong blay u blay un ai ge revelations un ai ge jingman pau un ai ge jingi thu pau un sei ge ge bari na ge ktien ge jong bol un ai ge shei jong try bagan long ge jingkyrkhu ha ge mat ge jong amen ba de ni ge janmi ru ngangai skam ngala duai yo try ong try ge ni ge sngi ni ge janmi try kadai ka Sunday ka siu blai ka bakhat lu jeng ni ka snam ong try shibit ngan lei ban kran try ka Jingiaseng ngada kwa ru amta mangan shukran deng ngada kwa ru ban duai ki brio ha ka ni ka sngi amen tengah kwa ru i phiru pi snap tin ju try kwa fi pen krek lu jong ka donot ka jong fi but shibit na kan dep ban kran ni try la dan na plan ji fi dan kam Jingduwai ngin ya duai ru de mata jong fi amen Bangam kwa bagan ni sngi kan ni Jingiaseng makhado bagan chulet nyok kom tu bagan chulong nok kom tu dap kran khliap no lek phai sieng ma mangin ong ni sultanat ane sultanat le kom no bagan chulong kom tu rangi kwa bangin de duai ye fi i kwa bani i kamma ki kampla i kwa bani i ma pi yo men sim la pi do men sim la pi la do jingkerman ngada kwa bani i pi yo men sim biang kwa bani i pi la pelong slur biang i ga gm pi i ga men sim i ga gm jing pi kwa bani i pi yo ben ga jingai ga gm jing pi kram ma pi la bani ya chakma ban sim man ga sinja ma pi sim ka long da ga jingai amen am sure da ga jing after tin Ngayang ni ke jan miet mo on bayang man kan ni am mangan penram mi pi rai man penslur pi ban ai man sim mi pi ka tin ke jom lai mo ngala ang man tan ka khubor ka ka teng ni ku khubor ka long ong ni to ai hanga ya oni ulom kini ku khubor mo ngala pensyong no ri ni khubor na ka kitab jong Joshua kang nong ka bakhat sao ka khot ka bakhat ar Raishwa kadai ka por hadin magi kon Israel kena kap si Shillong
Jong gawa Jordan. Kila job ye Jericho. Kila job ye Snong ai. Kila job ye Shibon. Kiwe ki nong shon ki jonki kiwe ki siem ki bedan. Shillong gawa Jordan. Hari kanan. Rika poi ka por. Bahadin saupos nam kilaya tawar kilaya hari klau. Ublei wan lampat biang sisien. Agi kon Israel. Hagaduga Jaka hatrai jong uni ulom Hebron. Hakitem jong ulom Hebron. Uni ulom. Hagaba ukalep. Ubreu jong Blei. Ushipai jong Blei. Haba uyang tu uyang akhmat. Hajan jong Joshua. Haba ulait ban kerpa yu Joshua wang. Ai nga yauni ulom to ai nga yauni ulom. Balai bu kalap upan yu ni ulom. Namar saupo sans nem menchua. Mau ubat kitu ki karar ngot ki nong sintiat ki balalet. Syakadu ke Jaka. Syani ke Ri. Syari kanan menlet men sintiat men swat yu tu ke Snong ke tau. Yu ke jinglong jingmane yu tu ke Snong. Ulah let yu tu ke por bat mentah uyang biang hang tu hatrai jong ni ulom Hebron. Mar saupo nem menchua, saupo sans nem menchua. La day ban chop ye gani ka Snong. La day ban chop ye ni ulom. Ray naga daw jong ga jingtnum ga jingknyum. Naga daw jong ga jing pinshap ting. Jong tigi nong sintiat chipongot ma la pelongi ki kon Israel. Bakin ga man sem jeki bakim dan man sem sure. But day naga daw ma u boleh la penya iki sapos nama body cloud. Naga menta kata ka sapos Sngi bagi jak ban let sintiat ye kata ka Ri jong ga jingkular. Amen. Man sapoi sita. Pinapai bat ngana tinga jong Blei. Nginya pek nginya pai kendiat. Naga kitab jingken kan nama kat lai bat kat sao. Ngan ban yang sisin ke kitab jingken kan nama kat lai bat kat sao ngan ben rap lang ni por ni gelenong. Kapoi ke por anda ke lapoi hari ke Jaka. Moses ujiat karar ngut. Ki samla le sing la monong. Ujiat karar ngut. Ki nong sentiat badu pai ki ban leit ban sentiat. Ya gani ka Snong ya gani ka Ri kanan. Kaba u Blei la kular na do ka por jung Abraham ban ai iki kon Israel. Kari ka batoi de ka ngap, de ka dot bat ka ngap. Kari ka ba saiso. Kari ka ba biang na dong shadong. Kini kinong sentiat kila let kila jak ko ma saupo Sngi. Kila ya do itu ka Snong kari kanan barak kawai ban pet sharum sheneng bakalong kumno. Anda kila wan pai kila wan ra kita ka report. Kila wan ra ka report how Moses. Kila wan ra ka report hagita hagi kon Israel barakai badon do ka Jaka. Kila ong shisha ka daga Jaka ka bau Blei la kular ka bau Blei lo ong kalong shisha ka Jaka ka bau tuit daga dut bat ka ngam kalong shisha ka Jaka ka bau saiso bat kum ta ter kini ki spice kini ki nong sentiat khar arngot kidon kila ai ka report ka badai la Sohthri nat aba ki brave ki snap ti report kaman siem ki brave ki kon Israel kila kamen shipor la rai kaman siem ki la rai ka jingat ka ki sejrang kita ong shisha kani ka Ri bagi pet akhmat ki kabadan akhmat ki kadai shisha ta ka Ri jong jinglar ka bau Blei la kular kat bagi nang ngap kita ki kintin kat bagi nang ngap kita ka report na kini ki kat arngot ki nong sentiat si pongot na plan ki change kensan ya ka report ka jong ki habagi ay akhmat jo Moses pada akhmat jong ki kon Israel si pongot ma kilapan bot nam ya kani ka Jaka ya kani ka Snong ya kani ka Ri jong ka jingkular ka ba Blei la jet kerpang ban ai kerpang tek ban bo ya ki kon Israel. Kiong gumno kiong kani ka Jaka kani ka Snong kani ka Jaka ka bau Blei mamanai kalong ka Jaka ka bau bamdo ikinong Snong ikinong Snong jongka tanga tahan rai kila kren ben kila penbut nam habagi penbut nami ta ka Snong ka bau Blei uai ta ka Ri uai kalong tik ko magi pen syukor you Blei kalong tik ko magi kren ben you Blei
Tangkani henry kilau angru kini ki sipongut kinong sentiak kiong. Tangkani henry ki ang nilai iru ki konjo anak kamamot kita ki ratba kita ki giants kita negani kasnang bagi kendrak dan ki bajrang bagum ta kilong ke baskem dalai em nginom la ban lek banya lek igani kasnang kata gani ke report jong kini ki sipongut kinong sentiak pinapole nang Ktien ke jong try. Pada bagi pet ikitu ki kunjung anak ki badai ki ratba ki badai ki giants kim dan mensem syo la no mensem kala rung ke jing shep ting ha ke jim ke jongki bat ki ong komno ki ong inum la dele ban lek penyelia persya ikini na mar ba kini ki ratba ki jong bat ki long ki ba crowd do kata-kata pada bangi pet jadi ngilong tangkum ki poit ki ong komta yo Moses ngajuang bun sen ma bara bo teng habangi kynduh ngi encounter habangi syam gi jinglek gi jingim ki ba crowd ki balongkum ki ratba ki ba he ki balongkum ki giant bun sen ngi poi he tu ikap ki bangi don ni kata ka grasshopper mentality ngi ju poi shata habangi don ke jimot perkhat ngi il dia kum ki pot ngi il dia kum ki beret rengi klat ki kon Israel ki klat yo blai ki klat chi kamba ki jom blai ki klat ki AK bo blai la le aga James ki klat kum no bo punya khlat ki dia ba saw arliang ki klat kum no bo pun ngat ki wa Jordan ki klat ki ki barakhat ki pun bot nam pun man ki pun red jadi ki klat ya ka santi ki jong try kabola say ki banyalam ki neri Egypt banyalam ki hadu ni ga Jaka bamenta bagi yang ban yuk cat hagari kanan bonsin ngiru bonsin ngilong kumta habangi kynduh ki biggest challenges habangi kynduh ki jingle ga jingi ki bakrau bonsin wut ngi perkhat no ngi i dia ngi underestimate ngi underestimate ya ka bor ka Ktien U Blei ka badana po jonga ba jongfi amen pidai bla IT show try kam crowd tap dana po jongpi banyuta badana ka pertai rau tap dana po jpi crowd tabalai pitang pet jadi kum pidai ipoi pidai bani ba kam crowd mo pi banyuta giratba Namar pimlang marway, pitan but u try but u Chris. Banyale iga jim ga jamfi. Banya chakman. Ki kon Israel ki klat ikani. Ki klat ba u blay ba u dorengkat bat ki. Ka jing put bot nam jigani ki sipong ngot ki nong sentiat. Igani ka ri jong ga jingkolar. Ka pelang ka pen i. Segi pat ba baragot kon Israel. Ka pen i ba u blay ulang u ba syukur. God is not mocked. God is not a liar. Amen. Ublay mingi syakri day ublay ban tak ban syukar. Day ubreu. Day ublay. Ya ka bawang, ya ka tao nung pendap. Ya ka ibu laklay, ya ka tao un pendap un penwan. Un pendap aga jim jongpi. Un pendap aga jim jong ikon Israel. Tao de ublay ubangi syakri. Namarga jingbam nget jongki. Namarga jing shepting ga jongki. Namarga jing tnom ga jing knyom ga jongki. Ublay wang yiki. Ublay wang yi Moses kriya syarud wang. Ngan bamdo igini gi kon Israel hangne. Moses wi aside namdagi kon Israel wang try. Wang wat lek kumni try. Malah wanyalami ki kon Israel hadok kini ke Bynta kumno kini ki siem kumno kini ki brio kini ki paramarjan kini ki nong song snong ke saudang tawiar kini ke Jaka mangi don mangi Bynta kumno kin ong try bo blewan lami ki hang ni Bynta namor umla syu banyalam ki takada upenyap no iki bikin yap ang ne por riklau Moses wi sa nyam dagi kon Israel baru blay usngap yo Moses baru blay uang namar kani ke jingla pop namar ke jimamman jiki ublay uang pinhap ban ba you have to bear the iniquities pinhap ban ba ye kani ke jimamman ke jengpi sau pausnam ang ublay jiki kon Israel naman ta ko to ka sau pausngi ba pilay ban senkiat kani ke ri ba pilap ban bot nam ye ka ublay uang shisngi kalong shisnam kalong nakabanta shisngi barki hapanya sau pausnam hari khlau Ublay uang baro kini ke bala yang persya inga kini ke Sngi.
U Blei wang barakhai kin hap ban yap hapo kari klau. Light no tang u Caleb but u Joshua ang U Blei. Hallelujah. Namar kini kila keren ya ke badai. Namar kini kila keren kila ai ke kubur. Kila ai ya ke report ke badai. Ang U Blei ha o Moses. Amen. Balai baka pelong kumne. Fi ka jing ka jing snap ige kibam day. Ka jing mam tre ban ya shikman. Ka jing mam tre ban kongu ye Ktien U Blei. Barabor ka don ka consequences haka. Amen. Barabor ka judan ka bainong ka basniu. Langi kongu nginyo ka bainong ka babha. Langim kongu ka don ka bainong ka basniu. Ki breu ki koni sola ba ki yasngau ni ki kubar ka basniu. Ka babel ko angkim don man sem shu ke la sheptieng but kim no chu ban ya chakman klas dang ban tunum ban knyum. Non lightly ki ege mga ihang ne pi pek la no ba khat sa no ki kitab jingkeng. Pin ihang tu ba the voice of the majority ka ang mo ka surut jang upai ba ka surut jang bon balang ka angkum ne sngap. We cannot take the land. Ngimla ban lej ban shim ban job ya kani ka Jaka ya kani ka Shillong. Ngimla ban job. Ngimla ban shim. Nginumla ban shim. Ya ka ta kerigenti ka ba U Blei la ai hangi. Kadang ka gentin ka ba ngimla. We cannot ngimla ban shim. Lane ban job ya ka ta ka Jaka. Kadang ka voice jong the majority ke bakran ke badan jong ikoni sal hagatu ka por clip man ka voice jong ki minority jong ki bakhindiat ngun kyong kyong nginele nginjab ngila namar bu Blei udaran kat ngi rai tang kni ka wei worship tieng kyong amen ki si pongot kyong ngimla argot kyong ngila bet amen argot kyong ngila. Henry pada kasur jung pai ba barakhat jingi khoni Israel. Kasur jung pai ba ngalapan ong the voice of the people. Kasur jung pai ba ko ong kumno ngim triak lek. We won't go. Habakiwan kinong suntian sipo habagi ai ka report. Sipo ngot kilong ka majority ki ong ngimla. Ban job ya kini ka Shillong. Arngut kiong kita ka minority kiong ngila bet. Pai ba bro ong ngim tre ban lek. Haba poi kum ka tau puat. Haba pai ba usim ya ka rai ban ong ngim tre ban lek. Kinong yalam ken la ban lek ayushu. Ya man. U Blei ru pun bor iki. U Blei ru pun bor iki bakin lek. Moses ru syang hajo. Hadian kini ki Sohthri bagi la bak la ki persyang man lai regi syaram so puli Ktien jung try. Haba U Blei lai lang ka thma bat ki kemilin ti ba kin job ka thma. Haba U Blei dan bat ki long lingkhoi bat ki syaram hagi nong shun ki jongki. Bakal ayat ke por, sau pus nem layat, kila ayat ke por di klau sau pus nem. Bat menta kila poi ngan poi menta syuga kitab Joshua, kalau nang ke bekat sau, hang tu pin syam, ba ki kon Israel kila yok laga jong ke Bynta ke jongki hang tu. Hadin sau pus nem, ma u kalap u bolong uwei nagita ki nong sintiat, u balai yuk kejat akan ke Snong Hebron. Ulai yuk kejat ma saupu san snem menchua ulai yuk kejat ulai ulai mat ulai bam itu sok grip ulai ya itu ke Snong ya itu ke Jaka syerum syeneng ulai itu ulai mat itu namar ni ke jing tunum namar ke jing shepting jong ki hemen ki paraju namar ke ni shim la yo ya kata ke bha ya ke Bynta ya ke ba U Blei ulai ai ha ke jing ke jangu. Sabu sans nem mencuak lari menjawab dekat besok. Ya ke Hebron.
Saupusan snem mensyua gari bencap dan kabasut gari bencap iaitu ke Jaka iaitu lom. Ia ke Shillong Hebrani beragawai. Nama harga jing siap tiang. Nama harga jing kau pot, nama harga jing kau et. Ke pelong iki lapen slam, lapen delay. Ya kata ke jukalar ke Ktien U Blei bahkan urlong haka jing ke jang u kalap eman. Haka jing joki. Lapen slam. Lapen jod. Namar ke jing bang et. Bal ke jing siap tiang kabile haka jing ke jongki. Menta uyeng hakmat Dongmuloom. Tangan pulih fi kenang menginyo ikani Ktien. Dekat kebun riu terlalu nama khatsau. Anagam tahu konu Juda kilawan, konu Juda kilawan, hau Joshua hagil galbat ukalap konu Jefune unang kenas. Ulang aku metep ya kaba la ang utrai hau Moses ubriu jong u shapang jonga bat shapang jongme hakadash banya ngala sopos nem kerta menba Moses shakri utrai la pa ingan kadash banya ban kemi sentiat igari bangala walam Ktien pat ha kumba kala donna kadonot ke jonga kamut ba ukalep wanra ikripot kabashisha amen katkum uang kabadon hakadonot kabadon katkum hakadonot ke jonga kamut ba kripot kabuai kadai true amen kadai kabashisha hallelujah amen to sam nang tahu on sam penban ki parlo jonga ki bela letring kat ban ngai ki la pen ya kadonot upai ba hanroi ngala bot nadu hadu you try u blei jonga Vika Ktien kaba uyo no blei. Ktien kaba dan hakadono jingu ka imsa amen. Uklamai makan kendria no. To. Teu Moses wala smaya kata ka Sngi do ang da shisha kata ka kynduh halor kaba ki slakjat jome kila ayo kan long ka rikinti jome but ki kon jome junam na ba mela bot nadu adu you try uba blei jonga. Menta te kami utrai ula ri im yangan men kumba ula ang kini saupo sansnem nadu bo utrai ula kreni kani ke Ktien na Moses kain men ba ki Israel la ya ni ke riklau menta te kami ngalong prapu sansnem ha kani ke Sngi amen prapu sansnem ukalap udan menta tonginya pe chusu atau la tlot nem Toy hakani ke Sngi uang ni katway katway. Toy kini ke Sngi ngadang klan kumju kemah hakata ke Sngi bau Moses ula pa yang ah. Kumah ke bor junga ke long men kata kumta ke bor junga ke long mentaru. Bannya pam ban mi syaba ban wan syapa. Menta namar kata tu ai hanga yau ni lom syapang uba ukren ula kren utrai. Men hakata ke Sngi. Namar melaya snow hagata ke Sngi kumno bagi anak kila dan hangta bat bagi nongba gi bakrau bat bala ker kenro toy utrai undan ringkat bangan be no iki kumba utrai ulong te Joshua la kurkhui u bat la ai ya ka Hebron hau kalep ukon ujepune banlong keri kenti hallelujah amen ke Bible ge itu ini Bahadin mau Joshua mau kalap ulai Joshua ken mau hagi kitab jingkyrkhu ngi ba Joshua mau kalap geringkat lang amen kini tangi nong sentian kile kami nong sentian andai dalayap Moses Blei ulang Moses ma uang kat Joshua ba Joshua menta mi pli haga Jaka jongme amen but ulang leader Joshua Walau kalap uhe Joshua, nrai kawai ngai hangne ba kalap ma uburami ka authority kabadan ha Joshua, amen. Leba he snow he pek mat po Joshua uberit harta. Nrai uburami ka authority uburam ya kata ke jinglong nong yalam jong Joshua. Lara ngama pingi kwa ban kêu, la Blei la pi kwa Blei nungkin tiap ke GMGP, tongin nang men soto, ban penrit le, ban snap, ban snap iki nong yalam, kiba shwa jangan pi, kiba Blei la bu ban long ki nong yalam, kiba dan authority, halor jongap pi, tongin snap iki kenang mengin rai mengin manba, hak GM kiba kenjang mesim jongap ma jong pi.
Kata kadai kerukam katkum keting jumlai kata kadai ke jingbo baik bo renti jong blai haga jim jonga haga jingiasyllok jonga ba jongfi dai bai wai le tam ba wai le halor jong nong yalam ba ban le try ke par koi hanai tongin nangin buram e ka authority ba blai bo hanga ba fi ukalap ulai kerpat e Joshua Baru Joshua ru Ukran u ai yang kata wish yang kata jingkwa ke jingpan jong kalap. Amdang bu ai ru andrai udah kurkuru you kalap on the Bible. Ulah kurku ulah bless you. Amen. Balang ningi. Finna pulik nam bakat san nakal bakat zau. Haba ulai bad ke jingkyrkhu jong unang yalam. Kadan ka favor no blai. Kadon ka jingsam sobhak mat jong try. Pada bau laik bau jap ube itu ki konju anak. Laingut ki konju anak. Kita nang tu ke Jaka po Hebron hak tu ke por. Uwe ugerteng u Shishai, uwe ugerteng u Ahiman, uwe ugerteng u Talmai. Kapa jingjam kan ma tu gerteng ru. Ki konju anak. Kini langun kisong kisa hagani kesnong Hebron. Kiai serum seneng. Mau kipen I ya kajing krau ke jongki. Hagani ke jenmiat mong nya pechu syu ma kini ki konjo anak kan mau ni ke pon ni klep mat. Ki bolong ki giant kini ki la ban represent kini ki la ban toru ya kita ki balak ban pensiap tiang yang ngabe je pi. Hallelujah. Kum makalang hatu ke por, sao pausan senem menshua, amagi koni Israel ki kini ki konjo anak hatu ke Jaka, la intermediate ki, la pensiap ting ki. Kimpale ai ru emiki, regishu ina jingai, tangga size jungki, tangga jingjrong jungki, tangga jingpai ka dur ki, la ima ki koni sana jingai ki pai ki la ima, kempa yakun. Kempa ya face ki face to face. Kempa kynduh markmat bad ki tama ki supainya jengai kila syapting. Kini ki giants kula manang pi. Kini ki konjo anak kila ngong pi kila ban towi ki ki bangi syam ga jim jungam ji pi ke pen syapting nga pi ki bala ban yeng ban Khonglah nga pi bangin yo ai kita gerigenti dan kata ga jing ai pateng bau bleu ai yang nga ba dia pi. Kalau dia kepor ini, mengin proses, mengin yo apa, mengin yo yang kita gerigenti ke bawah belai lah ai, yang kita inheritance ke bawah belai lah ai yang apa dipi. Bonsen ngim Sohthri, bonsen ngim tep, bonsen ngim Sohthri, yang kini inheritance ke jingkyrkhu ke bawah belai lah ai hang apa dipi. Ke inheritance mo kini ke jing ai, nong keti ke jing ai rigenti kini ke jing ai kenti ke jing belai. Igeri ki kon Israel, igeri kanan kadai ka hak ke jingi kon Israel bagian yo. Mau beliau ai ki, kadai ki bagian late bagian syam, u beliau wanya lam ki menta, la ai ke jing job ki kelenti, menta u kalab u yang menta, hatrai hatem jonga Hebron Dongmuloom Hebron menta. U beliau la lelut barakhain. Kasyong menta, hau kalab Kasyong hanga pada pi menta kumno bangin leit banya syakmat amen kumno bangin leit banya syakmat bangin job ya kita kirat ba lane ya kita gi giant kiba syong menta kiba dwell menta kiba settle menta kiba syong hagata kerigenti ke jongpi haleluya amen piyo kata lese kini kesnem araja arpusau bila dan bila yo ikarigenti ki bau blai la ai pi. Hanrai don ki giants ki ba syang ki ba sa ang tu. Ki ba pen syap tiang ki ba pen itriem man la Sngi pi man ga puan pi mot ban yang banyale man ga puan pi mot ban yang bele pi syak khnyat syapa man ga puan pi pe jadi pi i be tang ko mi pun jadi takada pi mla ban yang pi mla ban sei ke kli pi mla ban ra ke kli namar ga jing pen ram ga jing pi i ke pi la le namar ba ka jing bam nget pi namar ga jingu slai namar shi bon ki pi mla ma pi shu syap tiang sa takada tu ki rat ba takada tu ki giants mo ki shong sa ki le he
ki roi ki nang roi ki nang pun scam ya kan nong rim jung ki ha ga tu ri kan ti ka ba phi dai ban yo ma phi ka ba dai ga jong phi. Hallelujah. Kini hangne ngi pe. U anak u yeng. Uni u anak mo ratba. U anak kamut mo people with long neck. Mo bajong rendang. Kita ki jan ki ratba ki bajong rendang. Ka sai kin daya mo kita ki trai. Hallelujah. Kita ki bajong rendang. Beratba ima man pe. Mdai mo kum tigin digro ki penjong mo. Ki penjong ki rendang bate am tu di kinar na do nang red pan penhia ki khulung ka ki dang he nang san em. Hari gini ki breed ki compare kini ki giants kini. Kini ki giants ki ratba. Uniu anak uyeng namanta kajing syaptieng. Namar kajing syaptieng kajing kaupo jiki kon Israel ki hamban ya sa saupus nem hari klau. Tat hadu paro gitu ki yang milia persya U Blei mau ki kelon yap apa hari klau. Sangat ba mo. Ngan ong deketin pareng. Fear is the father of all giants. Fear kata. Kajing syaptieng kadai lane udai ukpa lane ka kemi. Jongki ratba barokhoi. Kema penwet yipi. Mapinya hata kalinti lane ka jingem kestan kebajau. Kaba abstrak. Kumbo anak udah kupa jong itu mau ke langun jong tu sesai ahinam bot talmai kumjuru kajing syapti kapan kashi bon gi haka jingim jong breu. Amen. Hallelujah. Kajing syapti kapan kajing syapti but kajing pen syapti Bagaji pentriem kakha ya shibon ki haga jim jung ki breu bagi breu bakam tam bagi kon ke stan ki bangen kimla ban em ke jim ke stan ke bajab. Hallelujah. Kakha yung inya pet ni pon ni klapmat. Ai por nga shipor ngan penipin nang mentah nang ni kendian. Kamening kong nak ka jing syaptieng ka khai ki giants ngong mo kumbo anak upon khai ki giant ka jing syaptieng an ban mesen ka jing syaptieng ru upon khai ki we ka bening kong ka dai ka jing artatin haba wan ka jing syaptieng ka wan ka doubts ka wan ka jing artatin haba wan ka doubts ka wan ka anxiety ka wan ka jing kya hagi breu ka jing syaptieng ka pan kha ia gajing artotien. Pi haba pi artotien mau breu artotien kalong take mo question kalong take mo keli mau ubo tak jeng keli ia ka abor ber ki ikhtiar bat ika ktien Ktien U Blei. Haba pi artotien kalong pi artotien kalong pi keli Blei medan em. Pi kata ka dei gajing artotien. Ngan bu be hakata ka rukom. Kata ka doubts. Oh tu Blei donum dan. But kawan rai ke jingkia. Haga por ba u Jesus Christ u khat u Petrus. Wang wan. U Petrus abagi link abagi senran u Jesus Christ ki ibu Jesus Christ u ya halor Kila syapti kita mut ikarngai u Petrus wang trade me de me ong yanga khat yanga mangan wan shme u Jesus wang wan u Petrus u kan ti de leng bodu ya lor Anda mulai ke jing beg le ya som ke mo ke le ke syok maju wastang man ngam bu Jesus Christ wang ya rap yanga ong Petrus u Jesus kner ke tien bo ya bo utan u Petrus bo u Jesus ong balai ba me artatien. Amen. Wang balai me artatien. Wang balai me artatien. Kan mau ke jing artatien ke jing syaptieng mo kawan ra ke jing artatien. Kisenran
ki siap tiang hadien melasa di pernah Jesus Christ hadien bo try Jesus Christ ulami pat ulami pat ki Kristen ran kia kita tu pot kita ngiri ki siap tiang ki jiu andai the one who Jesus Christ when he pau a praying junkie dona praying ki ngai dona praying junkie ki arta tin ni ka jingmi pat u Jesus Christ ki sunran u try perkhan vi kata namar ka jing siap tiang ka pelong iki bikin arta tin wat de ka jingmi pat ka jong try hallelujah kabar kamat kabar ka point kabar kadai ka jingbam ngai ka jingbam ngai kadai ka bangim ngim shania U Blei kadai ka jingbam ngai U Blei ba U Blei ba ni U Blei bengi shakri de U Blei u bala ban le ige ka jingbam ngai unbelief kadai ka ige ka ba mo ka ba utrai jingi Jesus Christ u sosi Karan gawe ke Bynta, mo ke Jingiasyllok po ke gospel, ke mau bu Jesus Christ le Shillong le jang. Ulai si Jaka le jang. Ka Bible ke thu gi hang tu shim na le ki kamba ki bakrao, namar brayu namar ka jingbam nge ki bri ki badan ga tu ka Shillong jang utrai jangi Jesus Christ. Ka jingbam nge. Ka jingbam nge ka pen ya ka donot. Sam. Ka jingbam ngai ka pen e ka dot note ka jong brio kat gum ka gospel ju Marcus no makandai ka ba ar pusau utu khpa jong tu brio ba pang epilepsy ba pangring u Jesus Christ wang ramingai barok kai barong ka bala utu khpa wang try u ya wang ko kan rat wang ko try tu ya rap inga ka jingbam ngai ka jong help me my unbelief ang tu khpa Watch out, baga jingbam ngai, baga yo Jaka haga jim ke jong fi. Amen. Kamat ka balai, ka point ka balai, ka jing tunum, ka jing knyum, ki kon Israel ki knyum. Marsanya sngau baga Jaka ka longkum ta, baga longkum ni. Badon kirat ba ata ka shnang, ata tau, kila shep di glas dang ban knyum. Knyum yo Moses. Knyum yo Joshua, knyum ki brave ke jom Blei, knyum yo Blei. Kan mau ke jing knyum barabor kanyalam ni pi sya ke jingkan ben ne ke laka jeng pun bot nam iki wei pat. Murmuring leads to slandering. Kan mau kata, murmuring leads to slandering. Hallelujah. Fia sama kata, murmuring leads to slandering. Slandering, murmuring, kadai ke jing knyum, haba pi knyum. Ski ka poisi ka jing kan ben be bot nam pen bot nam le pen mo pi pen sneeu ya ka kerteng jingkiwai ya ka GM jingkiwai kom belong di khol Israel ki pen bot nam you Moses ki pen bot nam ya ka Jaka ki pen bot nam wat ya ka kerteng ka jong Blei ka jing siap ting ka man ka basau ka jing siap ting ka belong ki brio bakin paidin, bakin backslide, bakin paidin. We ka jing ship ting ka pelong gibriu ka tani gibriu. We ka jing ship ting ka tani gibriu. Syaga ta ka Jaka, syaga ta ka starting point. Ka jing ship ting ka tani gibriu ngan peni gimni. Ka jing ship ting ka tani gibriu nang tai sya tai syatbian. Syaga Jaka haka ba shwaba pin IT syutrai. Piyo kata. Kata kadai backsliding, amen. Kajing pai dian, kadai berpi pai biang, kajing siap tiang kaile kiberi katan, dan kiberi namar kajing siap tiang kipai dian no try. Kipai biang sya kata Jaka kebagi julong mensyua, syua bikin IT lede syau try. Kata kadai kawe niki kam kajing penkai so jong kajing siap tiang, kebasan gamat kebasan. Kajing siap tiang kapan kha ye kajing le persya kawan kapan kha ye ka julong ye ka julong banlong rebellious le kalong rebellion ha ka Jaka ba pin resist
Haga Jaka bakin resist. Ya Satan. Ki resist man. Ya Blei fi ka rebellion kadai ka resistance. Amen. Kentien resistance. Ngidai ki resistance. Mdai. Bersotenat kentien. Kadai ki rebels. Rebellion. What I am ingin long ta. Amen. Haga Jingiasyylok Bible call resist the devil and he will flee from you. Yang le percaya syaitan mau don pat na pi. Mdai ben yang menyeliak percaya U Blei. Kikon Israel ki yang gila percaya man U Blei. What I bukan long ta. Amen. What I ka Bible ga itu ingi ubriu ubasniu wat tang ia ga jingiasyylok percaya. Proverbs nang khanyu de ka khadwai. An evil man seeketh only rebellion, wat ubriu basniu, ubriu babaman, wat betang ia ga jingiasyylok percaya. What I am going to ke jingiasyylok percaya. Ke rebellion mo usamul wang kalong tek kum ke jingiasyylok bertong. Ke jingiasyylok percaya rebellion is as the sin of witchcraft. Kalong kum ke jingiasyylok bertong. Ke jingiasyylok tiang ke pelong kau pot ya gibriu. Ke jingiasyylok tiang ke pelong kau pot ya gibriu. Hallelujah. Hallelujah. To nginya page show ni pohon ke janmian. Ukalap ulang ma ukalap ulang slur. Unod. Barum siap tiang. Haba upan na Joshua itu ke Jaka. Ai to ai hanga ayu ni ulom. Udah let sisa bat ke Ktien. Ulet ringkap bat ke bor ke U Blei. Bat urat ringkong bat ubek itu ki rat ba na gitu ke Jaka. Amen. Ang Ktien ke U Blei. Bat ucap bat proses ya gitu ke Jaka. Kadau boleh kadau namar kadau kolong bak ke Ktien ke U Blei. Ka klem kenria na ke donut ke Jingu. Ka Ktien ke U Blei ka im ka khluit ka im ka thang ka donut ka Jingu baun le baun don ka ka jingshit hem yo try la sapu san snem perkhat me pi sapu san snem la ya ka Ktien ka U Blei ka kham kan ria no na ka donut Jingu u yeng scam but u bat scam ya ka Ktien ka U Blei bo yo snow bo moses ukraine ka long take kum ka Ktien ka ba dong yo snow kum yo snow mene kum yo snow mene kum yo snow menta Perkat pi la sapu san senam la le. Kaju ane katu ka Ktien ka bo Moses Ukraine hau kalang sawasa hakadok nun hagi skor ba kenjaman sim jungu bat kedai kini sapu san senam uya epo rikla ringkat lang bat gitu ki hemen ringkat lang bagi parlok ke jungu. Wah dai hok menyuap mui ke Hebron sapu san senam mensya reina ka dau jengki la penduk mentau hak banyak ringkat lang bat ki sapu senam wah men suffer lang wah men syak lang ke jingjar wah men syak lang ke jingkyrkhu wah men syak ke Sngi wah men syak shibon ki jingiasyylok mo haga jingem ju tang na mentar ki parlok ke jungu. Anrai kani ko wengi I kay tanat ka jinong jong kalab uklem tunum uklem kanyum shiken denru amen man ka por bu ya man ka por bu ya perkhat kita ka jingjong ta kisngi perkhat ide hai tang ka wei perkhat senia sngi bakani ka Ktien ka U Blei bu ya so ka dan po ju kayai imman la sngi kayai imman la sngi kayai imman la sngi ka Ktien ka jung try ha ka dun ju u ya nget ba ka wei ka sngi sapoi ha ka wei ka sngi ba U Blei pendap la ka jong ka Ktien ka Haka jingem jungu balai ngam pingim longgum ta amen langila ya snow ka Ktien jong try langila yo ai ka Ktien U Blei ka Ktien jinglas Blei haka jingem junga ai kan longgum ta amen ai ba ka Ktien U Blei ma kan yo ban shong ka bala o Shillong ma kan yo ban shong haka da no ka junga ba jung pi da ka jinget amen ba da ka bor ai kan longgum ta Lagi ai jika ke Ktien U Blei nginum syak job andrai ngin ya haga jing job naga por singapore oh kat no ngada kwa kat no ngada angnot kat no ngada terang bangin dan ni kani ke mensiem kuma kumba ukalap udan kani ke mensiem amen
Hangilang barak hai kan ke pon ni kelemat ki banget ki basno dan aga Ktien ke jong utrai compare la kan no ngisem compare la ngisem ke jingle ka thma kan henrai nginyai sno Ktien U Blei tat hadu bo Blei un pendap la ga jong kolar ga jong haga jim jonga bat jong fi hallelujah Chris la penim yang abadi fi la ai ngi ke jingem ka bathmai wala ngila ma ika jingim kabatuma aga jingim junga bachong fi rai don no pleng jungi pre ngimla banya shakhmat kadai nam dai amen wala ngila ma diga jimpenim ngila ma diga jimpenim aga jingim jungi nroi ngi sakot sa hajo ngimla ban progress shakhmat ngimla banya chakman man ga por ngimut banya chakman man ga por ngimut banya chakman don approach ngila ma di ga jingpa ngila ma di ga jingpa jong ta ga riganti ha ga jim junga pi hen right na mar gi jing ek shem ga jim gi right na mar ma gi jing kynduh na mar gi jing ki experiences ki circumstances ki ngi shem ga jim gi jungi ki ba pen so si ki ba pen tangi ngimla ban progress chakman Rai ni pon ni kelmat ngakwa bunong ipi. Kamu ong ipi na sedang. What shep tieng rai. Ai nginiai. Syakman. Deka jingalam ke jong munsi makhu jong Blei. Amen. Nginiai deka jingalam ke jong trai. Nginiai deka jimpani deka jingdoh lunti munsi makhu jong Blei. Deka Ktien ke jong trai. Haga jim jonga ba jong pi. Madon kibon kibrib ki shemplat ki basusi ki baktang ha ga jim ki jongki kim tre shu ban yeng nang to ga Jaka re ki la hon tam ki la yo ma ki jim nem ki la hon ki la shon ka shong ju kim tre ban yeng pat sa sin ban ya che prang re ki la hon tangum to le se la shon tang shu ya itu ri klau mo hari klau plun ga jim ga jongki Rai kata kam dei ba Blei kwa inga pi mingino tam mingin shiem la biang rengi don ga responsibility rengi don ga jingkli we bangin duai mingin yasai ngi don ga jingin kli ba Blei kwa inga pi mingin pendap kata galong mingin yang lap Ktien U try mingin selo mingin let shrum shineng da ga Ktien U try bangin long ga jingkyrkhu shigi we ndai bun chukut no tang lidi Tang Malayo jemput em la biang ki wengi ni kabrep nang ki kamat ni set nang ki skor ni kangno ka shuntur lo jong ni kangno ga jingkang ga yeng ni kangno ma ga jingkang jo ki yeng ngim trek ban pli shu ino ngim trek ban mi ga khli shaba ban pe ki we kam dai man longom ta U Blei klam pan em yangi mangin longom ta ngong pi sedang mana U Blei kwa yangi mangin long ga jingkyrkhu shaki we Kumbau Blei, wan lampat sajisin, igi jong kalap. Hadin sau pusan senam wan lampat iki hatrai jong Hebron. Puni iki itu. Kalap ubai iki tu ke Hebron. Kadono jongu kaki kekende. Amen. Habo ang doa yang ayu ni ulum. Mdai bu pan ika problem. Amen. Mdai bu pan ika jinge. Rai bu pan ika challenge. Hallelujah. Give me this mountain, for I am able to conquer it. Ay nga ni ulum, ta ay nga no mga tip, mga job ini, deka bor ke jong Blei. Deka bor la jong. Hallelujah. Try wan lampat ipi sa shisien. Kani ka senam lalin, stang Sngi in jam chika senam batamay. Mentang ban meng sisien mentang yeng agari ga jingkang stang arsen jam in pois ka snem batamai U Blei walampat ingi sisien hanik po ni klemat wan pen pej ingi ngin le kumno menta yaman lapin honno kumto nakabado no yagata ka riganti Neba pin shimi ka si jam jongga jinge daga jingslur ban lej ban shim ya kata ka bha ka Bynta ga jongpi lane ban yap no daga ba pi pej pi kami bagi nongshun jongpi ki risa ha kata ka riganti ka jongpi
kata kadai ka choice ka bo bleu ai yanga bat ye pi shimet pun bor ngangam pun bor ipi rai ka choice kadai jongi shimet rangim tre ben lei ai katu geriganti kinong shuon kin shong sa angto kin risa halor jong pi rai pi shim ka rai pi ongan ya shakman mangan le mangan ya shakman mangan le mangan shim ka ni ka pha ka Bynta jonga U Blei undor rengkat bat pi unai ka jingjob ye pi unai ka jingjob ye pi Blei khani ka siang nga ma phingim ong Blei phim ong ka mo ong kalap to ai hanga yo niu lom give me this mountain pi uang menta to ai hanga yo niu lom give me this mountain kam utu lom o Khonglah hau pio kata utu lom o Khonglah halor chung u redemu u ban habania shu tu lom ngam pio ni ga jamit ong try to ai ngau niu lom mangan job try ngadon shibon ke Jingduwai hakni ka snam araja arbusau ke bangam shimla la men pen bet la ga gm la jong ngadang duna hakni ka Bynta ngadang di ngadang bam kani ngadang le kani ngadang pet kani ngadang kran kumni ngadang thok ngadang syukor ngadang di kani ngadang le shibon ke ngadang ye shok ngadang ye dat ngadang ye nya ngadang ye shrut ma ngakhlem duwai ngakhlem politing jome ngadang ai daw manganum le jeseng ngadang ai daw na pen wat daw ngajai tu ngajai pre ngam le ge ngashukun tui ke we ngashule be he shrum sheneng don shibon ke kini ke basno haga jim jonga jim pi ma ke basno haga jim ge jingi ka pelongi mangim la man sting ka kom ya kom miang jingi haga ba kan jaman siman shikri you try kini ge pak be shai sno angi ki pan khya ge jim ge jonga ba jong pi ai ni ge jenmet balangim ong try ai boring try ai boring mangan la try mangan ot I way pi way nikini ke bar khai lagani jinglong jonga lagi jinglorni jonga laga jingkan benyi gi brio laga jingmam kloy jinga panyarap e kam ge geometry lagi ni gi pendeko inga mangan yo man rung shike hima ge geometry aing boring a try mangan ot ikini way pi way na ka way ka sngi try man ga sin jam mangan jam try aing mangan la man ot mangan ngor ngan khalat gitu bar khoi try be ge jim junga kan long ge jim ga ba sai so try hadi ga snam ga ba thamai man nga tip try krema me ngam la belong e try dei ma me ba jit inga mangan sai so amanga mangan sai so hi try rei dei ma me man pen sai so ye ga jim ga jonga ai kini ka snam kan long kum ta ni ka snam ka batmai let's say ngi klam sai so ni bro ar pusau ring ka bon ong pi hani ka snam ka batmai ni ki klaman pen bet jadi utrai on pen sai so ka jim ka jonga bat jong fi hallelujah kan mau ke Hebron ga di Jaka ka bolong kerpang iki khon Israel haga por bu Abraham umi na po na Haran abu rong sipo kiri kanan usyong po Hebron usyong usa po Hebron but day po Hebron ka ba U Blei upun kalai ka gerteng jingu na Abraham syu Abraham amen ka Hebron ka di ka Jaka ka ba usim David ujiet bakanong ka capital jingu ka baningkong amen hang tu po Hebron sinsyar nyos nem siteng but hadin kata ki Israel berkai ki sawan khat you bo nong sim Lord ki Israel borok away bo sin shar ka masap husnam ka musim jung ki Israel borok away ke Hebron kadai mo kalong significant ke Hebron kalong kerpang haduk kata-kata ba hagusnam nyau po idi ki Roman mo ki shop ki supai rom ki thang ni ka mar bakim pa bandan ka ek banyang ka balong kum ka resistance yaki a symbol of resistance, a symbol of strength. Hebron ka yeng yakata. Amen. I get a good german. I can long at a Hebron if he hagaba U Blei un penkalai ka kerteng ka jongfi. Amen. O pin late sini shakmat ka stem matamai. I pin late ka kerteng ka batamai ka bakenjaman siem ka batang U Blei utip eta kerteng. Hallelujah. Ka wangi mangam pinganum tip. Lepas pen bet dia khmat jun try kum kitab jun pau kong
u blei un ai ka kerteng un tho ka kerteng ka matumai ngi wei pi wei. Hallelujah. Kadai kata ka u blei kwa inga fi ni ka janmen. Ka jubab no blei kala ban slam. U Abraham abu blei ban kynduh Abraham pa Hebron ka simpor u sa arpusan snam bon yo Isaac. U Caleb ka simpor u arpusan snam bon yo ke Hebron. Kala ban slam ka jubab ban wan aga GM pi rai tang ko wei nga kwa ban ong pi ba u blei nam klat la ga jong ka Ktien ka jong u. Menang kadang slok menang yang bak daman kadang ang ma kabriu ka uzai ang kabriu ka kami kelak ban klat ban ai bun la jong ikon rai u blei da lelu em nam klat lagi jong ikon la ne nam klat ban pendap la ka jong ka Ktien ka jong u ha ka GM ka jong fi. Ta du blei ming syakri. Hallelujah. Syamangan penkot ni po ni klub mat kan mau kini kawai. Hato ka Ktien ka jong blei ka ing em ka shirhem em hagada not ka jong fi. Kuma ka por begitu ki arngot ki senran pa emaus bagi kynduh you Jesus Christ andau Jesus Christ wa let ya klat do na ki ong ma ka Ktien jong blei ka burn inside ka ing ha po do not ka khluit ha po do not ka jong ki. Hallelujah. Unorwai sam ka baspa ka khandai ka khat ba khat away no. I have hidden your word in my heart so that I will not sin against you, Lord. Ngala buri ya ka Ktien jeme haka donut ka junga. Mangan le pop persyame. Hato pi buri dem ya Ktien jom blei haka donut ka jongfi. Hallelujah. Upol si Filipil nang basau do ka ba khalai wang no. Wang ala ban le iki ke par khoi lambau Chris wa pensyai bor. Yanga. Hallelujah. Amen. Tadi apa ni klub mat syam dengan penkot kini ke jingkran jungan ni ke janmen. Ken mau. Haga Old Testament ngi bau Caleb ngi bau Caleb u ong eu Joshua ayanga Nongluom. Give me this mountain. Hari ke bangga sultanat pada haga New Testament. Mo haga Paul jong Chris haga New Testament. Markus nang bakatway baru kai pikan ma we to kat arfly arpasau. U Jisu ong komno. Wong kom ong pan Nongluom. Hari ong speak to the mountain. Hallelujah. Ngan penkut dah kata hari ke Sngi. Haga u Jisu ong keren Nongluom. Namun ong Nongluom long tu bala kriya no unlong bala kriya no shisha. Untuk no syuduria unlong bela no hallelujah. Lai tangkawai what siap tien. What arta tien. Utau ba arta tien nom yo ai no try. Hagdi ke jemet ladon ki giants, hagdi GM ke jongpi, ladon ki ratba ki ba syong sa, hagda ka rigenti ki ba pidei ban yo ka bha ka Bynta ka ba bleu ai pi kini ki dang syong scam, mo pi bikini ki syong ki la ti ba ki la syong klain mongor ha. Rai ka di ke Sngi ma. Kam dai isu literally, dai isu da ka do, dai isu da ka mo ki khnam ni ki mo ki sum ni ki white lam, da ki step bangin let bin le atma kom ka por jong Caleb Joshua dai isu. Rai ka ni ke Sngi men ta ki atar ki long ba kenjaman sim ong ting jom blai amen. Rai bangin pen kam Ktien jom blai ba bangin syukrai ben ong tulum long la kriya no long la rat no shisha hari ke janmen. Hallelujah. Amen. Speak to the mountain menta. Syukran kan long fi. Hallelujah. Tongenya aingo you try. Ngenya aingo you play ni. Pa khali praise worship kin wan chine shuma. Hallelujah. Ngenya mani you try. Pada hadirin ketangin si Duai. Kita bincang kam Jingduwai ngakwa ban ong lupai fi. Dafidan si jrong, si passage. Ada way kamera. Dafidan kam Jingduwai kat bangi dang mani yo blai. Ngakwa fin wan chikmat ngada kwa ban Duai ni mata jofi ni ke Sngi. Dafidan ke jing syap ting kai le palat ke GM ke jofi. Ngenya Duai ni fi. Andom ailat bagan pen khapat sigi wei pat haga GM ke jofi. Ken mau u blai kwa la ai ke jingkyrkhu. U blai la de pronounce. U blai la de declare. Wa le pen bana ke jingkyrkhu. Namata ke GM jonga fi. Kasyudai ba jangai fi bangin syunget bat ngin priang daga jingai. Amen. U blai ong Jisu ong ask it shall be given unto you. Pan the ansai. Wat the answer sham. Te the answer play.
Kamu fi pan ni ke janmian. Pan pat priang ada ke jingai. Hallelujah. Agar pai ba walam nyalam jirai. Ngenya mani shipoi try. We place you the highest place, for you are the great high priest. We place you high above all lands, and we come to you in worship at your feet. We place you. We place you. Tu jingiaroh la. Ngenya mani try ni ke jingiaroh ni ke por ni ke janmian. Ngin plut por shipor man mani yo try. Are the great high priest. We place you high above all Bo shai u blei mat ki ke mani u shipor. Penjam ki sur ki jom fe ni ke por ni ke janmian. Setang arus ni ke jam jika senang ke batamai. Jaka. Tu yang lang ba. Yang lang ba. Bo shai try mat ki ke baro. Kamu kana ulah bo shai u blei. Mat ki ke baro. Kamu kana bisham soba mat jowai. Kiru bisham soba mat ju try ni ke janmian. Lagi John ke jingiasyllok bahasa. Sebab pimsim lah chop iki yang ni ke snap. Agak yang ni ke snap ke berwan. Ni ke jingiaroh Jowai. Pada ke jiman syait bor cuma sema ke Jowai. Pinjak ni jingiaroh. Bawa nak ke jingiaroh. Boy you play Lord. Boy I Jaka you Ktien U Blei you Jingiasyllok.
your glory. Fill my life with your glory. Your presence from the corners. Shukli kita nak kerja fili kerja. For all things I do. Shukli shukliang. For all things I Shukli do. yang masih bekerja fili kerja. Let Insyaallah. heaven sing Wanita your lain, glory. wanita lami. Holy, Abang sedang holy, arsi bandrus ke sedang bertumbai. holy, Tuhan kampuan you masih bekerja. holy, holy is the Lord. Jesus is great. Jesus is King of kings. We sing forevermore. Fill my life with your glory. Fill my life with your glory. Fill my life with your glory. Let your presence fall upon us now. For all things I do, in all things I do, let heaven sing your glory. Holy, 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 oh holy, holy is the Lord. Oh Jesus, Jesus is King of kings. We sing forevermore. Oh Bako, Bako, oh Bako, Jesus, Kemalon sedang mana ngong ngkuat menduai, ngkuat menduai fi ni kejermen. Ladon nang perang jom fi bijan kam Jingduwai. Lagalong kenono ke Bynta ke jim ke jom fi ngkuat fi mi Jaka shong fi wan chikmat ngini duai ne betai jom fi. Kabangin nang ruai de ke Jingduwai, ke bai ba walam itau truai ngai. Ngkuat fi wan de ke jingai ni ke jermen, ngkuat fi wan chikmat. Kishin rang kin yang Shillong ke diang. Berkigan tayin yang Shillong gaman. Kom kita dan bedon kam Jingduwai ke kuat firman chikmat mi not Jaka shong jong fi wan chikmat ngin Duwai nam ta jong fi. O kuat fin shim ngin ke kabu ni ke janmen. What I began ni ke kabu kan let no. What I ni ke snam kan let no. Nakmat jong fi klam ke Jingduwai. Kadai ke Sngi. Kadai ke Sngi ke ba kerpang kadai ke Sngi. Kebangin ai Duwai.
Pangarang na Jowai try ay kalong ka Sngi try kanat ko pa. Mga kwa pon Jowai ki brio try ngam kwa magin sulit nyok kum tu try. Ngam kwa pagani ka Sunday kalong kum tu try kum magiwai pa ki Sunday try. Ngam try ngam kwa bani ka Sngi Blei ki jeme try. Ngam kwa bani ka kamba ka kampla kan Shillong ki khon ki jeme try. Ngam kwa bani ki tu ki ba shate sha khom kin yok mat ki jing polai kan ka si. Ngam Jowai Blei ngam try ngam kwa bani ba pang mishitam kin yok mat ka jing pon kia. Ki ba kuslai. Ki ba sosi. Kiba ban ga jingkya ga jim jiki makin ya mat ga jingplai kata ga ga Jingduwai ga jonga menen mat menen step brush Sngi kata ga Jingduwai ga jonga manusyo na planchi dan kam Jingduwai wan compare that la shagri try compare pilong kum no rai wan chmat ngi Jowai mta jongfi mi kilong kmi ki rangba ki kon samla shram tai wat nam shap ting wan ngi Jowai mta jongfi hani ga pon ga jermen Kani ke Jingiasyeng ke dalam tajuk pi, lalu don na branch pi kai bapet na yeng, hani ke pon ni klip mat, au kai pin shim kani ke kabu, au kai pin ra ke tij pi tan hayeng kum jo, au kai pin ngai kani ke jermet kat min nang ruai kani ke jingruai kani ke jermet, au kai pin yok ke jingai au dry, au kai pin yok ke jingai, kaman sem ke balang kum ke jauh kalap, udan kaman sem ke baper, udan ke jingai au. Uyai ni agak Ktien U Blei, Uai Jaka agak Ktien U Blei, agak jim ju. Tat ando baganda orlang agak Ktien U Blei, agak jim ke jauh. Agak ni agak janmiru compare lalaslam, compare. Rapim pai agak jubab agak jim ke jompi. Retu tip kini kawai. U Blei mingi syakri, udai U Blei ubakaman pendep lagi jong agak Ktien U, agak jim ke jauh, agak jong apa jompi. Manusia wan ini dua yang tajufi. Agar pahat kaba, bawalam kaba worship team dengan ruai ni jingiaroh. Ngin penjam hingga surga jogi. Kecipan kiak ada ke jompi, kecipan kiak ada ke riganti ke jompi, kencing manpah ke kamai keji ada ke riganti ke jompi ada ke janmet, kencing suk ada ke riganti ke jompi ada ke janmet, kencing kemen ada ke riganti ke jompi ada ke janmet, kencing kentiu ada ke riganti ke jompi ada ke janmet. Kejingan dia ke day, keriganti, kejompi ni ke janmet. Lada barok shikata, lada barok shikata, lada barok shisnem. Ki ratba, ki chance, ki shong, ki sa. Hakan ni keriganti ke jompi. Kani ke kenta, kani ke kelimat, kani ke moment. Kani ke moment ke bapi day ban shim ban reprocess ya ka. Kadai ke jompi ni ke janmet. Ukwa me pinyok ke jingiaroh. Ukwa me pinyok try ni ke janmet. Uplei wi ke danor ke jompi parok hai. Uplei wi ke jimat prakhat ke jompi ni ke janmet. Godness Trying a body ke janmet try kena. Nam dulu try ke haye ke hospital ke pa. Agak bagai jingiasyllok tinggi le iki try kena ke pa. Kiba puas ni kumar men miet ablai ke pa try. Kau penting kau tempat ni iki try kena ke pa. Keran itu ke jingiasyllok tinggi ke pa. Haka kita jom cheese ke senasan. Bahkan lain bahkan kenriak no ke jim ke jogi mentah ke pa try. Dah bagi ngai hame ke pa. Uplei dan body ke janmet ablai ke pa. Hallelujah.
Penjam kisur jompi Ageriklah Aingan yos snow kisur jompi ni kapon ni kejanmi Aingan yos snow kisur batiang jompi ni kejanmi Piruai show play ni kejanmi Ama piruai show play ni piruai show play Baruai batem rukum jo Kan ma piruai tem sigi brio Rai tongin minister show play ni kejanmi Tongin ruai ngin tem show play ni kejanmi Ba Ivan Alishman Basan Simli Ale Watchman Gini Jowai nam tay gini Oh Jingtem sudah jai. Aku akan nyai tengah jingtem sudah jai. Nginya Jowai nam ta jompi ni kapor. Nginya Jowai dekat jingai. Pi barakat bawan syakmat. Abagi syakri jom try kin bukti lor jompi. Aku akan long ke contact point. Aku akan long ke point ke contact point. Hari ke janmit. Ika kamba ika jingpelai. Pada ke jingkyrkhu ke Blei, bakal long ke jiem ke jompi. Hari ke janmit. Trying a Jowai try ni ke syari ke jamet try ni ke poni ke janmit kopa. Abakin light man bukti try. I can bukti try. Daga jimpun slab Blei ke jamet try kenat kopa. But I ke jimpun slab jamet kan hiar bakan pen dia try ke lingkor try. Daga terpeng ke jingi khung ke jamet ni ke janmit kopa. Aku tengok Jesus Nasrat kopa. Tengin ye bukti ki hallelujah. Ladan nam pleng jompi. Aku apin beteng ke Jowai. Ladan nam pleng jompi pinang kuat Jingduwai. Aku apin mit tu ke Jaka. What I can ke por kan let nok kum tu. What I can ke kabu kan let pai kum tu. What I ni ke snem kan chulet nok kum tu. Mapin ni pai sieng spit pinang. Balang ke kempa Jowai. Ngin up shipor. Inap shipor rab dan syuk kemapi nakam Jingduwai wan ngin tuai ta jompi uka fin ngai gini bara ai kan lang kan tak point bagi Sri jom lagi bukti pi padiang ne ge jingai
Nget iga kamba, nget iga jing pelai, nget iga jing mankia, nget iga jingkyrkhu ke jong blai, pediang iga jinget iga janmit. Laton kai ke batte ipi bapentekok iga jing iga jong pi. Akan iga snam borok si snam. Nget iga janmit pinong ki break balai lot iga jing syate syakong. Pinong ki break balai lot iga kunjri jing te jingkong. Pinya ibensin. Nget bau play un tau ke lenti pi ni ko rikla. Iga snam ke batama. Pinya in process. Iga promised land ke bau play IUP. Yes, Lord. Jingiaroh touch ki wait ke God ke janmit ko pa. May kita nol jengke try. May try ki umat may jaw ablay ko pa try. Dan sipon ke try ke badan ke jing ke jengke try. Ke bakim simala try ke menjop ke try ke snap ko pa. Roy ke snap ke banwan ko pa nadu menta ko pa. Kita nak ke lenti banyak ke lenti jengke jingjob ko pa try. Soai ngeduan ke jengke try ke nak ko pa. In your
Bapang Kinkia Ibat Rat Mikta Hangne Oh, trying again Trying again Trying again Trying again Di shisha ko pa, ko mangirwai ni nga janmiet ko pa. Ay kan longgom ta try hangi wait try ni nga janmiet ko pa. Manginangit shisha try ko mangirwai ko pa try ni nga janmiet ko pa. Manginay jaga try ka Ktien nga jamet try ka jim jingi wait ka try. Mangin rai mangin man kar hai ko pa try. Haga jim jingi mamali ka Sngi ko pa try kanat ko pa. Klem nga Ktien nga jamet try kanat ko pa. Ginam la try. Banlay ay ko try. Klem ga Ktien ga jame try kanat ko pa. Kamanto ay gi ablay ko try kanat ko pa. Kamag Ktien ga jame try ka imsa try how ka dono jum kalap ko pa. Ay kanyay emang irukum jo try kanat ko pa. Kikintien ga jame try jisu wa makran ko pa. Kilaw man siya magkilong jing try yang i ko pa. Try Shillong in late, sharing in pet copa, light the make copa. Try ni ango ni songo, try ni get jan miet copa. Ni up in your Nonglum ni try man tay good duan get jingiaroh get jingmane copa. But come tam try but your snow get Ktien, kaba im get jamane get jan miet copa. Try nga den gets come try ni get jan miet copa. Kani get Ktien jame black ren copa ka pen shai bor ka aiman see mingi. Penyo ke jingkerman hangi try kanat ko pa. Manginam siap tiang ko pa, mangin jam si kesnan ko batumay ko pa. Mangin tip me darengkat bat ni, mamalaya siya man khmat jongi man pemadan lo try ki koru karam baro try kanat ko pa. Try ni aingo ni ai ko bram siya me ko pa. Hani ke janmet ko pa. Hakating Jesus Nazareth. Amen but amen. Hallelujah. Angay pikman ni ke janmet. Hallelujah. Jingiaroh ay try. Agar pati bawalam nyalami gawai ke praise. Nginya shat kemen siya mangin mi malit siyang. But siya katang ako apan ay gawai ke jingtem na kat ke jingtem kadang tem kam nilai. La Sngi Friday nginon ke Jingduwai ni ke Jaka. Agar pon Ri-Bhoi pada Sngi Sunday ban wan ro kadang ke Jingduwai men step. Pada kali ni ke Sngi Tuesday nginon ke Bible study ni ke Jaka ke por Sunshiteng ke Shillong. Kini ke Tuesday, kini ke Tuesday. Kandai ke Bible study ke Khonglah, hagaba ngin petengi ke Bible study ke Khomjrong, mangin yo ke worship ro aba i pastor inyalam ke worship hagani ke Bible study. Dengan kerpat ipi, mapinum ya pep ni ke Bible study the Tuesday, ngin yo menyo di sharu, ngin numpet miet anrei, ngin ya pelut ke por, dah bangin snap mek ting jomblai ke jingikai, nak ting jo try, bangin pelut por kamtam kambon, haga jingmane you try. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tadi ngepor dengan IT bawalam nyalam ini. Badai ngetang as IT ni ngepor. Dari kau pun hendak punya ni Jingiaseng. Ingin ni Jingduwai. Jingkyrkhu U Blei. Jingkyrkhu U Blei. Jingkyrkhu U Blei, Jingkyrkhu U Blei, jingiaroh bukan lo, sim jong akan bisa, jingde jong hilang di bapelan, hilang di bapelan, hilang di bapelan.
Jingiaroh you try. Tingin wabin mustang yung jingwa. Jingkyrkhu you try. Oh jingkyrkhu you try. Jingiaroh you kan longnya. Sinjong akan bisa. Kijinge jomu kilong kibat pelan. Ipertala kilong kibat pelan. Kilong kibat pelan. Jingiaroh you try. Jingiaroh you try. Jingiaroh you try. Jingiaroh you try like a sea. Oh, Jingiaroh you try. Jingiaroh you kan long. What lagi done? Mare, mare, Jingiaroh you try, Jingiaroh you try, Jingiaroh you try, Jingiaroh you try, Jingiaroh you try. Singing up, Jingiaroh you try. Angin bertala, Nanomia penwengan, Ungan pena jingle jongdra. Nanomia penwengan, Nyepena, Nanomia penwengan. Sugar with jam, Jingiaroh you try, Jingiaroh you try. Oh, Jingiaroh you try, Jingiaroh you try. Ada sugar with jam, Jowai biang nom yak penwengan ni. Nom yak penwengan, ngan pena jingle jongdra. Nom yak penwengan. Ada gue kesungan wajah, punya nomia pengan, yang pernah jingle jongdra, punya nomia pengan, yang pernah sisi, punya nomia pengan, yang pernah jingle jongdra, punya nomia pengan. Bertalang Jingiaroh you try, oh Jingiaroh you try, Jingiaroh you try, Jingiaroh you try, oh Jingiaroh you try, Jingiaroh you try, oh you know me Jingiaroh you try. Jingiaroh you try, Jingiaroh you try, Jingiaroh you try. Những ai cái chữ thập thì cái bên trong xuống try. Hallelujah. Tung ni ong biang Jingiaroh you try. Lai sien. Jingiaroh you try, Jingiaroh you try.
ka nukalong ka bagkamen shisha habang idan ha jingdan rengkat ka jong try kam tam ngi yo sngo ka ktien ka ba ai boring ngi shisha bang ilaban jam shukti usnem ubthamai arhajar arpusan Bleshibon pastor Zenith Khonglah pi ai ngi ka ktien ka ba kaban dia rap yagi kaban ai boring ngi shisha bang ilaban ya shakmat ubleun kurkhu pi unang pensle efi unang kurkhu ka ying ka sem ka jong pi Bleshibon worship team pi alam ingis ka jingdan rengkat ka jong try Bleshibon ya baro ki badan hakari ka por ki ba join bat ngiling ba ka online pikir shan ngi ha ki babaro ki liang ha ka Jingduwai ha ka jingai ku Bleshibon let shiying ubleun dan rekat bat fi let ha ka jingsok ngini kynduh biang online ha ka wai ka Sunday bat kuman shu at biang sai wei jing penbena ha ka shitarek ngin don ka Jingiaseng jingkawai utrai ha ka ni ka Jaka ha ka por khat ar baje ngi long welcome khot so bahaya fi baro wan ngin sedang ye kan di kesnem ka thamai ar hajar ar pusan da ka benge yo Bynta lang na ka mi ka jong utrai nga khot so bahaya fi wan pen kre lagi jong ka don wot shisang ngin pdiang so bha yaw ni snem ar hajar ar pusan blei shibon u blei un kurkhu ye fi bat nga kerpat ba I ba ar giri in pelai yangi dagi jingkyrkhu penwai Jowai. Au Blei try kapajing mapning. Ida ingu eme namar ka Ktien ka mamalak pensngo hangiling bau Sohthri jong me try. Try be to ai bakani kan dayo pun Jaka ha ka donut ko jungi. Bagin long kita sisyakum ki kalep atry. Kiban nut bat ki baslur bat pan atry. Ban yau lum atry. Lum jong ka jingjob ken. Bakat sa bingya atry. Ka buram ko jumi kan pau. Kada tingsan berkepercayai kan yo tip bukan yo iya try bukan ni kena ketik try ya jingmut jing perkat ya ke perkat perdan jeng ni wei wei bikin terang man pas me berwa ja ka khamat ke jing leis ni ke jong mi ho ja try ke sabing ile karang nu bingi don ha nu ke situation bingi don ro try nginang man pas me nginang ban wa ja ka khamat ke jing leis ni ke jong mi nomor kleba me ngimla le ya try ngi don kambe me te pa Pensai buat dong mensim jong mi atrabi, but hoi, kita Jowai kerpang roh ni kapor, nagam dong Sohthri jong mi, mami menang pensai you dong mensim jong mi, menang tin menang ngelam you menang kyrkhu you, but hoi yo ganti you, ya kayeng kasem ke you, baru atrai, mungkin long sisa kita kyrkhu no, hakum kita kihap hakum kini jing don kam atrai, wala sisa atrai, setengah Sngi atrai. Bengin jam sengin rung susnya matemai. Nrai doa bagi kala atrai. Bengin langkum ki karep atrai. Kan sedang no sendan nadu kan ika kelemat atrai. Bengin long sisa atrai. Ki rislur kan. Ki ban joy ka jingjob haka kerteng jong me. But mami himan da yo lot ya ke buram ke jingu bag jingiaroh. Bas kem ya UAP atrai babaha. But haka bawai no. Doa bagi jingit ba ka jong U Blei try ka jingi bo bening. But ka jing ayai ka jong Jesus Christ about try. Lambat ka Jingiasyllok ka basyang mat ka pensai bor ka jong mensim. To ai kini boro la ru kini ne kini sa kini don bat ni. Nadu menta sadu bam jukut. Ha kerteng jisu kan Jingduwai da bangu ikini baro. Amen but amen. Tagi nyong lang laisin yaroi try. Yaroi try. Yaroi try. Yaroi try. Ka Jingiaseng lawai ni kubli kiti wayu.